Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uwe Samla ubadang arphuai Snem Kakarta ula Shah thombor hadu bandayap hapo karel jong ka Mumbai ha kamiet jong ka snibaar hadin ka Jingïa Kynnad Halor ka Jingkhang hapreng ka Jingjur slab katkum ka NDTV lay thu baute Samla ubala tip kerteng kum umayand lohar ha kaba ulai Kynnad jur bha bad uwe pat ubriu yaw bala tip kerteng kum roshan suvarna ubatmu banled Shah goregaun bad kandivali layo iru ha kadurki kabami ka Jingïa Kynnad hapo ketekarel kabapen i ya uroshan ubabat ya katari bad ulayat no hadin baula thombor bad Pynïap ya u mayand katkum ka Jingïa thu ki pulet ka Western Railway ka Jingïa Kynnad kalanang jur hadu balasdang mi ka Jing Shah thombor da ka Jing bitar Halor kate ka Jing Shah thombor uroshan ulasay ya katari na kapla jong u bad ula thombor ya u lohar da ka Pynïap ya u hapadeng goregaun bad kandivali arngut ki nonglet nongwan ki layale persha Halor ka Jingkhang jong karel hapadeng ka Jinghap slap ha kene kapor unong sha kno ula thombor bad Pynïap yaute Samla da katari nangta ula phetno na kete jaka loong u datta khu prekar u senior police inspector jong ki pulit karel borivali ki pulit kathan ki layo ban kemno yo nong sha kno na ki than kurla jong ka Mumbai ki pulit ka railway kila poi ha kate ka jaka kila shimti ya kate ka medyap bad kila pha banle ya ka examine ki bahayeng jong te Samla bar huwai Snem Kakarta kila dawa ban penshitom yaw te unong sha kno bad kila kali shanu ki breu ki don ha kapor ba Shah thombor